Haka Henry tarik leber arhajar arpun riu kala don ke ejahar halat rembai Police Outpost East Giant Hills District kepala Ujor dagi Shnong ka lakadong ummat ki badai ki Trai Jaka persya yau ba dawan o rembai uba charling serti bat kiwe halor ke jingsha berngam jongki. Kini ki balalek Ujor ki kentop ya kakong Mius Patwat, kakong Rihun Lang Suchen, kakong Moli Hentong, kakong Priyan Rembai, kakong Saka Paya Suchen, kakong Derina Shadong, kakong Dahun Saat bat kakong Wanki Patwat. Kat kum ke ejahar, kita kilong kme kilaong bakum kinong Shnong ki deiru ki Trai Jaka hak Shnong lakadong ummat, bat ki penan kam ya ke Jaka hak barap baryang. Haka ejahar layathu bahaka laitere ulber arhajar arpunrio kum bahaka por shiposhiteng bat khatwei bejemen step kat ba kidang rap ringkat ki khun bat don lang ru bat ki hebret lawan kensan ka Kynhun ka balam khmat dakite ki brio ban thombor ya ka Jaka jongki. Haka ejahar layathu ru bahaka te ka Kynhun lay don lang ki dekhot na ka NHIDCL Waheh Shnong secretary bat kattu ka ningot ki Shnong na ka Shnong Lama lem ki ba itu durkhman. Laong bakatika Kynhun kalawan da ki Tiar Siat kum ki pistol bat suloi nalor ki wat bat rung jubor hakatega Jaka da ka baong baki wan jurep ban snai ya ka 4-lane express highway klam dadon ki bor ka an ki bor penya district ka East Giant Hills. Habayo iya kane kum ki Trai Jaka kila lejya kran Henry la kenno bakatika Kynhun kala pendon kampen ban da ka bor. Shu laong bahabalay kran persya Waheh Shnong bat secretary ke Shnong Lama kila pas Siat hakirunar hakaba uway naki ula Siat pan masyasun banwan ra ka Pyntieng. Wat hadian kane kum ki Trai Jaka kidang ya kran Henry ketika Kynhun kala be bat kathong ya ki hebret har ringkat ki wat hakti jongki bat nakane kum ki Trai Jaka kila pet ban laj im. Nalor uba dawan o rembai, Waheh Shnong baruba charling serti secretary ke Shnong Lama, ki wei ki balsyak raukti ha ketika kamle don bor ki kentop ya ki shenrang ki badai naka Shnong Lama, lem ki ofisar naka NHIDCL bat ki runar ki bamla itu durkman. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta ka sni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.